Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakon Henyo Trap National Awakening Movement State Youth Wing. Haka arpo artrek mentau naitung arjakat kendai. Haka jengkendo badu Deputy Chief Executive Member Jongka Kasils Autonomous District Council. Uba penya sings em kaladawa bakadai ban perlong da kajing tungkam kabakhot kabasuba. Haki babon kikam kibalat haki HADC. Katkum kador khas bala IT dengan kaseng hau Deputy CEM lapan pau ya kajing sengolingo bantep bakidan kinong tray Jongka District Council kibashakri lapalat chiposnam wat hadu arposnam ru. Hendrai kidang day tangki nong tray basipor ne kita temporary basis. Presiden Kaknam State Youth Wing uba Thomas Pasa ha kejekran berkinong patai kubur hadien kejekendo uba penya sings em ulaong bakaseng kan sanang yai bot dien yikini kejing dawa kenang ba kejing tapkam kan omlong lingba kejing itu breu ne kejing tungkam tang yaki baye ngasem jo ki heki han hapo ke HADC kapang ba kendo i gadai halor ka isu ka badai bar karkom tungkam tungjam ang ne police council kene lesing atharai baro ki pajba arane ki seng bahalang ki pul parti babon ki lai ba kadang ka jingduna kalong ka jing kadan sibun ne ke jing bamya bai yai renti karkom tungkam tungjang hane police council mangi i bam judan advertisement bami balai ka post judan kini ki interview ki test ki baju conduct na police council haba ki tab ya kadon ko vacant post police council ti kong lese kani kalong ha ka benta ka benengkong kalong kong persya ki mlang salang kalau ko ban benya ka hok jongki babun ki samla ki bada thrang da angno ki bada puli pendek jong puli jongki ba kwa ban yok kam yok jam ka pelat pada yaki wei pada ki bale se ki tang na ka jingya dei politics ki olat ban yok kam hang ni ka ba pen sniru yaki mlang salang ka benengkong ka ba ar pada ka pen sniru ka politics hawo ka district council hi bro ka wei te ka ba ar ka posan pada pi lada ka council ka yai komne ngitip sai kedar bakalong bean nomor ka artikel ka bakhan reu jong constitution jong India hai ka ai yo wei po wei breu ka hok ba kin yo benta ban trai ka no akam ka ba kini hok ban trai te da ka bak hanglat ban pelai advertisement ban conduct exam pi violate ya ka artikel bakhan reu jong constitution jong India ru te ne kalian ka jongi ngilai kan ba penyak ba ngira batai ru iba ngim kwa ba man ki kam ki jam ki issue pada council kali syakut man isu tu saya kira la kan ni ka benta kali syapok ka yang ka seri ka ki dak kising ki la syai ba kadon ka violation ban ngim kwa shu ba ka district council ka jongi ka badai ka bor ka halor tam halor ka ti dustur ka kan sya ya tunjuk haki benta ki ba per heneng sutu ba lana na kalian ka isi jong district council ka simkhia ngidon ka jingkermen hamta ma kani ka isi ka ba thamai menta ni dangdon ka jingkermen ni iki kam ki ba la trei ba ki jingthmu ba ngidon ka jingkhmi lenti ba le se mentau ka term sansnami kimdon sibun jingkala ki ba ba pada kimde ki ba ba tang yo brushment kimde ki ba ba tang ya ka parti ka wei ka parti kimde ka ba tang ya kinong bo jong wei MDC hari ki ba ba ya ki emlang salang ki pajba salon sari hak nanti ka badai pada nakaliang jong i deputy CM ila ong ba kin sa amen ya ka sarul bat kin sa thep ya kini ki kendon ki ban ong ba kanu no ka post ka ba klem tung lemba ka ni ka advertisement ka written test ke let's say nang je khmat ka numlong syukum ta ka benta ka ar mala batai ya kan panya ni ong ba ila da pithep ya ki brio klem da conduct ya ka exams ke ba fair da ka tu ka post ni compromise no pada ya ka efficiency jong administration kai mar makar la da brio dang tibit bantrai ka department ko nang kiu har kom trikam ba ne tengi ong ba nailat be solon sari baro uba kham tu ben umat yu amu hakalenti ka badai pada ono kedur ka khnam dai kalap ya kane ba kadon back do appointment in district council kane jingsa kidon ki RTI mi file karan du on the progress widang don hi ma te kidon ki ka full data ngin swanra haka por ka badai here kane nga tharai kam don kam sio ka RTI here kane kala adai ka bala tip imim pej jabaro ba kadon ga jingduna kadon ga jing le bakala halor ka tungkam tungjam ni hapo district council na do mensyuai ngamla banong dang menta menu meneru na do mensyuai ru sedang la banong
thế đây kamut pada bang imla ban penbeng larangi don ka ci ang not mentanang ni khmat yang ini penbeng du kamwai ba kalinti kan